HYC War Jaintia Circle hapoh ka jingïalam u General Secretary u samla Tokmon Mukhim bad u Assistant Secretary u samla Edison Shylla ryngkat ka jingsynran lang ki nongkitkam ki la leit ujor sha u EM in charge ka Trade bad Labour License ka JHADC u WG Sungoh halor ka jingjyllei ki bar jylla ha War Jaintia bad halor ka jinglaitlan bad pynkheiñ aiñ ki bar jylla da kaba khaïi pateng bad bylla mistri ha War Jaintia khlem ki kot ki sla bad ka jingpynshisha kum ka labour bad trading license. Kumta ka seng ka ïeng skhem ha ka nongrim da kaba la dawa jur na ka District Council ban kyntu ïa ki rangbah shnong ba kim dei ban pyndonkam bakla ïa ki iktiar jong ki bad hashwa ban ai kano kano ka NOC ki rangbah shnong ki dei ban sngewthuh khamtam ha kane ka juk kyrduh kam kyrduh jam namar ba ka kam ne ka khaïi pateng ba ki bar jylla ki trei ha War Jaintia la bun ki trai ri trai muluk ki la lah ban trei. Kumta ym dei ban ai NOC ïa ki bar jylla khnang ba ki samla ka thaiñ kin ïoh lad ban trei hi. Shisha ka seng ka la ban jur bad dawa na ka District Council ban ym pdiang ïa ka NOC ba la ai da ki rangbah shnong namar ka jingkyrduh kam kyrduh jam ki khun samla ka War Jaintia ka long kaba i shyrkhei haduh katta katta. Kumta na ka liang ka seng HYC War Jaintia ka kwah ba ka District Council kan pynduh ïa ki labour bad trading license ki bar jylla bad ym dei ruh ban ai license pathar ïa ki bar jylla khlem da examine shuwa ïa ka kam ba ki trei. Na ka liang u EM u la ong lada ka Council ka lap ïa kino kino ki rangbah shnong kiba ïalait ïa ka aiñ ka District Council kin shah pynshitom katkum ka aiñ. U la pyndap ruh da kaba ong teng teng ki rangbah shnong lehse kim sngewthuh ïa ka aiñ ka syrnod. Kumta u la ong un sa pynlang bad lum dorbar ïa ki rangbah shnong. U EM u la ong ruh un shim khia ïa kane ka mat bad un rah ha ka dorbar ka Council. Ïa ka jingma ïa ka jingtong. Man se man. Lada ki rangbah shnong u ko ki man. Ka kam u pynban na sana. To ki jingtong. Jingtong. Te ma to na wa ïa ki te ma condition u. Ki down ka sana. Te tu u da chok chani u chok wa u ye cooperate wa ïa. Kam tam. Kum tu u ye ni. Boleh, boleh. Boleh, sen. Yo si ïa jiwan. Jiwan kita Muslim tu ni. Kan yang dari Muslim. Muslim mo na. Sawa kan border, kita sa border. Oh. Man kar Bangla man em ko possibility ko ye tu. Jom tu. Sibkir ya. Ada sibkir. Yang lupa ya. Tu ni. Kami seng leh kam ong la beh ka kan wan leh i labour sa di chupang surin ba District Council la. NOC kan? Nanti penyebutan ni ya, original itu mana din ma. Baik buat. Ka ju ni ka labour le no. Kino kino ki non tribal ko wan chini ki ko kmai ko ki la sukre tu je ko. Ti pun gue. Madam lo hai sa. Madam i ko wi wa ki tu lada issue ki NOC. Lada issue ki NOC kam ni issue no person certificate. Yo mu ka ru apply yo ko labour license. I wi yo nam ni binai. Wi binai ya. I ha wi ya ka da rules na. Lada mung ei man within 15 days man hap verify. Hap ei dei jingthoh sha ki. Ïa ka reason man, ka reason man deny man ïa man pynduh ïa ki. Jadi daw man itu ki chnong kam mo ïa ki. Bukan kan i kwah ïa ki. Jadi da ai ma. Man ïa ki da em ki document ko proof ko ki di no ïa ki di ko shong mem ki nu ka criminal record man em ki bor man ïa ki issue. Ïa kini ïa mo dei ki daw man i la kwah ïa kini waroh u police ki hai. Ki apa sñiaw ïa kini ïa. Wala se ko chma mo sa tho ko ki man sa te sa ko ïa ka ai na kan sula. Bun ni bun. Ïa ka sna la sa tho ini. Ini ïa la kam ini sa. Ïa skill labour ma. Trai jylla ïa ki trei. Ïa kam ni sisi sa wa pun di ka ma trei mistri. Mistri khian. Kam tu ma ha kami ni pun ïa labour mistri. Tu la hoi kam tam ni na pun sisi ma. Te wa wa la sa si wa te. Ai ka labour ri. La ka 5 tarik, equal ki ar sngi ni te kam tlang. Man la ka 7 tarik, ni ar sngi, te Te check ïa ba u heh sha Nongtalang, NOC. Te proof leh ma ba u san dem ïa ka xerox. Sha Nong, sha Nongtalang. Labour training mem remuneration jidu no. Ïa district council. Hoi ma dang no. Tin pin ini NOC wa e ïoh kha. Me nang ba song ïoh kha. Labour ne trading. Dang no ka district council JCDC tin pin ka. No te sam hajan. Te ka di ïoh ïoh kha. Ni pha ïa ka mat shnong te de. Ïa ïoh ïa ka. Ïa ka NOC. Plan di che ma. Di che che. Che ni ko re jam le ïa ma. Ïa ïa ïa. Chim ka tu ka decision, decision no. Major decision. Haba at least ka EC nguro. Kon ïa. Ïa ka rai ïa ka EC man tu ka. Tang nga oi phi ka wi ka jingeh ka tang ni. Dang wei license, dang license ki kar la, wai pan. Kam ni ni bru local ïong i, i chnong ni. Kam ni ni ro man ko, kpa hai. Te ni, election ni ka, kata ko. Te ma, te ma, ong ki pe. Te ma na sngi, le stan, ya, be, ka rum ye. Ba be, ya wan le bor ke sini le response. Sini ni yo, i, association ko ki. Am tam lo ni meeting mo ri chnong ni. Te i instruct ki hukum wa. Apa lagi? I kreh na business ko local wo wi, i kreh ko elat ki local chwa yong ni. Lain lo long ki skill labour ne. Pasar. U kharwa dai tiar no. U la terwa tu chnong u tu le maye ba u khan. U khan tam no skill no i no. Wan terwa. Kule jingma. Ha, tu da khang ba. Ni terus ni mula. Ong ïa terus. Wan ne ku sa sinu. Ma ba. Ha lai ku chnong tin ma. Ïa jingmut ïa jingleh ïa. Na ba to du dai tiar ïa. Ji na chwa tu. Smith, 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 ah. Jing dia ïa jing dia dalam. Tiar dalam jing kia de.